Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Raid Nongshken kaba hap hapoh ka Hima Khyrim ka la ai ka jingmaham kaba tyngeh na ka bynta ki kynthei Khasi kiba ïoh lok da ki khar Bangla ba kin wan ïalam sha ki shnong ki thaw kiba hap hapoh u pud u sam jong ki hynñiew tylli ki dorbar shnong kiba don hapoh ka Raid. Kane ka jingmaham kaba la pynmih da u Sordar jong ka Raid Nongshken ka dei hadien ka jingjia jong ka 8 tarik mynta u Risaw 2023, halor ka jingkynnoh ba shah jrong kti kawei ka longkmie ha ki briew kiba la buaid. Shuh shuh u Bah Sukher Nongrum uba dei u Sordar ka Raid u la ïathuh ba katei ka longkmie kaba kynnoh shah jrong kti ka dei kaba ju leit bha sha Bangla. Kumta u la maham ba kino kino ki kynthei Khasi kiba ju mlien ban wan ïalam ïa ki khar Bangla sha ka shnong ka thaw lane ban ïalam wat sha sor Shillong, na ka liang jong ka Raid kan sa pynshitom da kaba tyngeh. Kino kino ki kynthei, lane ki longkmie kiba ïoh lok da khar, khamtam ba ki khar Bangla, ba kiba leit sah shapoh Bangla, lane kiba ïalam ïa kita ki lok jong ki kiba na shabar, kane ka dei ka warning naduh mynta ka sngi ba kim bit ban ïalam ha kano kano na pdeng kine ki shnong hynñiew tylli hapoh Raid jong ngi. Ba lada ngi lam ïa kino kino ki kynthei lane ki longkmie kiba leh tam, kiba ïalam da khar shaduh Shillong, na Bangla ïalam shaduh Shillong, bad kiba shongkha bad ki dkhar, khamtam tu kiba post, kiba sngewsarong, ki post hapoh FB, ki post hapoh WhatsApp ban sngewsarong ba ki dei u lok dkhar. Kane ka dei ka warning. Sngewbha pynbna na me kane ba naduh mynta ka sngi ba kino kino kiba ïalam dkhar shapoh shnong, ki ngin leh kaba donkam na ka liang jong ka Raid, liang jong ka bor ba ngim lah ban map ïa kine. Bad ka aiñ ai kan sa bishar ïa ki. Ka jingpynshitom, ngim da ong ka jingpynshitom. Ki kyndon, ki don la ki kyndon. Ha ka jingshong bishar jong ngi Khasi, ki don la ki jong jong ki jingpynshitom. Ngi lah ban pynshitom ïa ki da ka warning ïa ki. Ha kino ki kyndon ba kim bit shuh, lane da phi leh ha kaba arsien ka long kumta kumta, lane da kuna, lane ha kano kano. Ka shong eh ka jingbishar jong ngi ki riew rangbah. Phi la tip kum khar Bangla lei ka long illegal ban shu rung shapoh India jong ngi. Khar Bangla kim bit lada kim ïoh passport. Kum ïa kine ba ïoh passport ruh ki hap ban entrance napoh entry daw ki. Kim lah ban shah lyngba kine ki border ban shu rung, ban shu sah da umon hapoh ka Raid. Namar kane ka long kumno, lada kim ïoh te, kim tip lano ka long invalid katu ka jingsah jong u star shapoh India. Dei ki dei kiba. Em, uto dei u Balang Nongshken. Dei Balang Nongshken uto. Te tip, ngam tip ka jingïadei jong ki. Namar ha ka jingïaid jingïeng te nga don ka jingïapher. Mang shah lap bunsien bunsien. Te wat la katta ngam lah ban ong. Tang ba ka long ba katkum ka jingong soda ba nga lut na pisa hi ruh ba dei kine kynthei baroh ruh te ba wan hangne dei ba ïoh khar ngam ïa. Bad dei kine hi kiba man ka por sha ïalam khar shapoh shnong ka Raid. Te kum la ai jingmana ban soda, ai shakhmat ka Raid kan shim na ka jong ka bynta ban leh katkum ki rai lane katkum ki kyndon kiba ju don hapoh ka Raid ka Raid. Te khyndiat ngan pynpret ban introduce ïa u. Nga dei Bah Thanloi Paret na ka shnong Tangmang kaba hap hapoh jong ka Raid Nongshken. Nga dei u secretary jong ka Raid Nongshken. Ngi trei lang ryngkat ryngkat bad soda. Phi i ka long kumne ba ha ka dei ka synshar khadar hapoh Raid hapoh shnong. Te baroh baroh ki briew, baroh baroh ki shnong, baroh baroh ki don la u rung rangbah shnong. Baroh ki kam ki jam naduh i bahar barit. Da don kano kano jingkajia majia jingkunu jura. Ki shim ban bishar, ki shim ban pynsuk pynsaiñ. Lada kim lah ki phah sha sorkar. Ba long khlieh jong ka Raid.